Hello, pelok welcome to my channel Umar Lokal. Te pelok akan ke video ngan man ra biang nya pi ya kan ka jo biang ka topik ka ba peace nya tenat ha na do ki por bang apa mi video na kong ha ka ba dai bat ki khasi rapper ki ba dai ki kentai ta ne ki khasi female rapper ma te pelok ha kan ka cipher William 2 ki ba dai ki female cipher ma te ha kan ka William 2 dan arngut kita ki rapper ki bala de berwai ha ka tu ka William 1 te kitu ki bompat yo iya kata ka video ka bang min kong sabang ki female kasi rapper te sa page ha kani ka description but sa page ya kata ka video hadin ma pila de page ya kani ka video ma plong te ya mentang nya discuss sabang ya kani ka cipher William 2 te blog ha kani ka William 2 simta da ki san ngut kita ki kasi female rapper ma but arngut ki de ki rapper ki bala de simta ha ka tu ka William 1 te blog klem na preslam to yang ini ngap no ya ki part jong kini ki rapper na kong yang ini ngap ya ka part jong ini i rapper iba kerteng aili ngan pen i bet ya ka part jong i ha ka William 1 but ka William 2 ma blog pin i ya kata ka jing improve jong i but ila improve bahado kata-kata ngap kene kalau ka jing sawa ka batur shishkor ki bala samla wat class nam wat no kon tham ka jing snang dok ni pa dusur khasi ken thai kari sumar pani la ka kur la ka jaj kata ka letingi haban penyaj banya da ka nok sa kum han nong laj akor khasi tongin yas no sarong leklan de mulangi ai cha ka shong tari tempo bat dok bai uduma pisla ka kili tong hinakra do bat dok khom la ka tong rai la jong ka ying ba shash ngan yo bala khong pong ka jan ka sha ka ba ya da burong I phu bat I phing haru kam na jong. Jing bom hok ka ting at tin bun sin hamen sim malakum gi thlem seriem we ar bun pausin au shiri men kan kalam len ong bangan bun na din kumlong robo machine we ar bun pausin ai lat ya phi kis din pin lim yu ben kin dan la ka ong wat ken ran din hi bro ka shan kamala jong kin ong pe kala khong pong snap jar bat shong kan me ngam dan pani bom la long dai ji ban shon na sprong fasarong la nang ya ji por na du kum ba ku na ku long pindo ka blen kum jong ni long ai ngu yu ban na drong ay kasi blood ma ben tip top be block me na ma go kill up why daily OG what's up it's me katu kadai ka part jong I aili temen tang nya pi ya ki part jong ki we pat ki rapper ki barwa ha kane ka William 2 ma blong let's go step turn up dan step turn up dang dem ketek asin tiu ingap u boy u kijet ngaya kala kijat ban kiu namap u blen na jong kerku pendap u slap u bertat kali air ka selak ngan ni ngan rat nom nai ban wa ka sel ka bang adeng ngap hong ka sim ma hade en puk ka burong tel la ka bang sawaki lum balawan ka sim ke kalentish nong pertau somor hamir jajak ka badum la dia nhiều con là cái men nhà bảo anh đã xem con si ban nhà thang đã sadang jauh jauh tak tanya cuma rak in pau kidak ipai pendak ime ipan maku beli upan deng ya tak apa siap champang ka start mare setenak ngantip berte ayuk kan mak kai kan long haba yang haba syong cuma kan long pen ko dah khung dong Jikit tin pun pen sap kan la sap la phong chin long kan rang chi bodon dei sajang ya tran ong ya ten le di bukong sam chi bin ten dei chin sem non knam on suk ka krung on mat ka snaw na kilo shwa bang sa kan nam poi tu wa min na ma Sering bikin beriok yang kila kesak mana beri olah tas saya klik ngabut bagai tak ikan ni ngano show tak lama kijing jadi so sih kasih syak syak kila dungi kam sim kabalong hang ni kini kelajar so target yang ngapa deh nak kata kejing im kekala lo mamadan bawa kerja dinti terus kum lupa pindah ku jujur ke kerja ke kami terang net ke kala ni naik supaya ke kekai pada sedang pada mai wajib long kira kai lawe kan kalai berbuat melunai mensim berjejai naik ut kengai berberit miknai bersuang ke kawai hang tak tela why I know it's time to show it let's face it unclear on mind and spirit I've learned it, I've gained it, and now it's time to share it. Believe it or not, Miss June is the one who get me on top. I got rap and hip hop. Hey, what nam kan ranjin, lancing yang ikis jin, laki pun kiba wishni, ya jim patungin pen I, ngin ya ya kalinti, what ben sabi kibakan shi, laki keren beng, I can keren, what ben snap, ya kita, haka jing dum what sadien, ya ka jing shangin budin, ya laka hok tongin sarong, what laki ong dek karong pong, what kelak kong pong, ya ka kebah pila tong. We want them and crew, yeah, like style, turning top. Have a mission, don't we got him. What I be wicked, yeah, and them. What love on can drip a cum. Tat yaki, what on such them. Banging boy, check their ulum. You have a thing like a way by swim. In the other lucky jock, kick it down. Fuck you, can you eat in that? In your tour shop, what love on jing, eggy come. Sharum, shining.
pelok ya mentang ini sengap ya ke part jong I balama pelok te haswa bangin sengap ya ke part jong I ha kanika volume 2 te yangin sengap ya kanika part jong I ha ka volume 1 ma pelok pinye snyo ya kata ka improvement la ne ke jingduna amdai balong ba ngathau la ya ka jingduna henre mo ngakwa ban I'm same la ne ban ai kata ka feedback ha ka bay dai bat ki jing ruai jong piece ya ki artist khanang ba phin la ban improve sho nang ne chakmat namar ba bonangi ki khasi ki dan bha kata kata len nakata ka daw nga kwa ban I'm same sho ya pi ken mo te ya mentangin ya skap ya ka part jong ibala Halamar way nga sukya la way ki khna ki samla sha aging bhajal legend snook ki la sak ma balay baduna ki bakit ya balay bakan take it think ki ma just ka sapret ha baklet just nang ulang shuwa ngaju ya snook ki jing pertangam so to shuka e kap shisha chin rang ki thya na la ne tape and royas number kla abali shisha ngi sha te raw ha ki jing thala I ma de ublay ro ngim perwan ngi yo I dang I ma la jing dum kaka ya pi ko ma ha de kari khasi kala way kari jong I ka shong ha ki sang ki jong pi blay pin chu idea ket jong pi nong way ba un shim ti but step corridor ha pi la I do da to ri what nom pin corridor ya la de yo ba pin hap e ha jing ba be what nga pha ki jing ta me yo be ki corridor pin chu di namar ka jat ka khong ja ka puta ki kli ma pi namar pi de ka ma ha de ka ri khasi yo ki om kan te chi wit chi bor ki ken kan mut ki sni bang in nang lord han re chi la ka wan kan mut ki sni ki bor wala jing e ngi ya kan do han re jing kan men hangi kan om dr do ling bang kan ne ka ran san yang e ka pli lat ban pin sha ben pin so tho ban nang ngi tep han re ban mi shak mat ngim not baling in shu san hoit ka bor ngim don han re jing mut jin perkat ba yang ngi dot ta de ka bor bang in tali la we jong ngi om dan ba yo I ne pi shu hon ban shak lik ti para sam na tali to yang ka bor kam de yang ngi bang in shu snap ling ba ka jing ai bor u ba na jong jing mung in pen ur long in boy shak thong na bang in tep ba ngi un don ring ka yeah te pelok pile snyo ya kini ki part jong kini ki rappers khasi ki bade ki kente ki trem ha ban rap ki don sija kata ka sap ta aya ka jing chan jong ki napta kini ki rapper jong I sa I'm sen ya ki namar bang ya I ha kini ki singi bala dem ba don kini ki rappers ki la deb mi sakmat henre ki do mesim pat mo te na kata ka daw ngasai pin mi ya kini ki parts la ne ki kum kini ki jat video ban I'm same ya kini ki rappers kam tam ya ki rappers contain namar ba nakani kasi jong I nakani ka ri ka thain kasi jong I kidang duna kita ki kente ki ba ki basnyo tenat ya ka hip hop mo laban ong ki ba long rapper mo te dan tang katukan ne ki ba kampau ko long kum I me ba ofilia but ini rebel da kitu hoy ki larwai da ka enlistes te henring da don kam su kum kini ki rappers mo ki bar wai da ka kitin khasi but ki ba represent pat ya ka khasi jongi mo ha ka kitin khasi te ngisyo tenat ya ka jing klur jong ki but ya ka jing trechitom jong ki ban mi chakmat ha ka ne ka hip hop culture da ne ha ka ne ka sab ka ba ki don mo tenga kwa ban shout up na bata ine I ba precious ba ro mo ibadai I producer jong ka ne ka beat ha ka bay dai bat ka ne ka jing ruai cypher volume 2 jong kini ki rapa kan thema namar ka ne ka beat ka best pharo ka ta bat ki rappers ro kilong ki ba ler sisa te pai ba snya bhasa ka chan ya kini ki rappers kan the jong I ki thang ri khasi bat sa aya kata ka sem ka jing kersan ka ba pura namar ki dan kam sisa ya ka jing kersan jo fi ki ba mo te tangkup ta perlok ngin ya sem pat ha ka we ka video khublai sipon snya bha like ni video but share but hype ya ka ni ka video but ya ka original video phila ban yo na ka description na ka ni video te tangkup ta perlok khublai sipon Thank you.